Ngatep kedok no jampi kapan padai tak kedau ngelawan nam ta jompe padai tang mangha bala ban ai me tak jing suk pat kat ba phim pat la ban i kata phin thrang ban ban wat e ban ban hon nya kedok no jompe ngelawan nam ta jompe ban ngan prai tak ken tri ba ro padiang ni na teng ikeli la de balai trai kan ni kawan cai nga balai bang ham eleng ba kan ni ke ching e kan ni trai balai mela ai lat nga bangan pat ka do non ngadai ka masakri me ndai ka mong ka trai ndai tu kan mau pa ka do non ka pat ka dai ka wei na ka chaka ka bangin yo i ta ka ching e tu trai ngin yo mat e ta ka ching e ka bangin pat chumat mano utau nong pentengan bias ngau ke jengkang jengi baru badan ru kebor ban kia ulawan ban pelaj luit ya pi ulawan ban pen em ya pi de kam kut tang kata ukwa ru ingi bikin san ha kata kacing e jong par ngin pedang ru ya ta kacing e ke jong ting ha pi pelaj jengmut pelat ya kini kacing bang jong pi wat e ka ketiet ke jong play pusan ya keten ke jong play pinyo i ya ta kacing kia ba ta kacing song ka men sim pen la ru ban ya chakaman wanaman pai nakata ka donot ka balang sniu le ka donot ka papang ka pat ka para tungai pakare ka ten ka jong play ko ukuran jepang jong pe bat uplay ko pa ong hanga pamap wat akalong ka bae panyo kata ka jinghon na kadok not un pat ya kati jonga wat la daw no shon ushon ya nga ngariyo eta ka jinget kata ka jingkeman hadu pa ka tujong kanamla an kani pat eka nginyai syak penmong nginyai syak kentaj henry tungai pat bau play udan keporan pan kia kung maka o kitab sam kalanong ka balay pesawat kot ka makhanyo kibahok kila kaang pat utray ulay osngo pat ula palat yaki na ki jingjar jong ki paro utray ulang hajan kita ki palapat to no pat open em yakat ki basngsi kaman siam amen.